Sa shisien biang ha ka kyrteng ka jong u Jisu Khrist uba long u nongpynim, u nongsiewspah u jong nga u jong phi, uba long ruh ka jingkyrmen ïa ka jingim bymjukut. Nga ai khublei bad nga pdiang sngewbha ïa phi baroh sha kane ka channel Khasi Gospel Media. Ha kane ka por nga kwah ban ïasam ïa ki san tylli ki mat jong ka jingduwai kaba jop. Ka mat kaba nyngkong, ka Gospel katkum Ïoannis ka lynnong ba 14, ka dkhot ba 13 bad kaba 14. Ki dei ki kyntien kiba u Jisu Khrist u la lah kren. Te kaei kaei ruh ba phin pan ha ka kyrteng jong nga, ïa kata ngan leh, ba yn ïoh pynburom ïa u Kpa ha u Khun. Lada phi pan ïa kaei kaei ruh na nga ha ka kyrteng jong nga, ïa kata ngan leh keiñ. Kaba mut, lada ngi duwai, lada ngi pan ei ei na U Blei uba u Kpa, tang ha ka kyrteng ka jong u Jisu Khrist ngi lah ban ïoh. Philippi ka lynnong kaba 2 ka dkhot ba 9 ka ong, naba kumta te U Blei u la kyntiew eh ïa u, bad u la ai ha u ïa ka kyrteng kaba halor ka kyrteng baroh. Kaba mut ka kyrteng ka jong u Jisu Khrist ka dei ka kyrteng ïa kaba la kyntiew halor ka kyrteng baroh. Ki Kam ki Apostol ka lynnong kaba 4 ka dkhot ba 13 ka ong, bad ym don ka jingpynim hano hano ha uwei pat. Naba ym don kawei pat ka kyrteng hapoh ka bneng ïa kaba la ai hapdeng ki briew, da kaba ka dei ba yn pynim ïa ngi. Ka mat kaba ar, Mathaios ka lynnong ba 21 ka dkhot 22. Bad ïa kiei kiei baroh kat kiba phin pan ha ka jingduwai da kaba ngeit, phin pdiang. Kaba mut, haba ngi duwai, ngi pan ei ei na U Blei, ngi dei ban don ïa ka jingngeit kaba skhem ba ngi lah ban ïoh, ba ngi lah ban pdiang, ba U Blei u lah ban shahshkor ïa ngi. Hebru ka lynnong kaba 11 ka dkhot kaba 6 ka ong, khlem ka jingngeit ym lah ban pynsngewbha ïa U Blei. Ka mat kaba lai, Nyngkong Ïoannis ka lynnong kaba 5 ka dkhot ba 14. Te kane ka long kata ka jingsngew shaniah kaba ngi don sha u, ba lada ngi pan ïa kaei kaei ruh katba kum ka mon jong u, u sngew ïa ngi. Kaba mut ka jingduwai, ka jingpan ka jong ngi ha khmat U Blei ha ka kyrteng ka jong u Jisu Khrist ka dei ban long katkum ka mon ka jong U Blei. Ym katkum ka mon ka jong ngi, ym katkum ki jingkwah brai ka jong ngi. Jakob ka lynnong kaba 4 ka dkhot kaba 3 ka ong, phi pan te phim ïoh pdiang, naba phi pan bym dei, khnang ba phin ïoh pynlut keiñ ha kita ki jingkwah brai jong phi. Nga ngeit ba ki jingpan, ki jingduwai ki jong ngi, nga ngeit ba ngi sngewthuh ïa kaei kaba ngi kyrpad ha khmat U Blei. Ka jingrwai Salm kaba 66 ka dkhot kaba 18, 19, u shakri jong U Blei u David uba la kylla, kaba mut u thoh ïa kine ki kyntien. Lada nga ñiew ïa ka jingbymhok ha la ka dohnud, U Trai un ym sngew. Hynrei da shisha U Blei u la ïohsngew, u la sngap ïa ka ktien ka jingduwai. Ka mat kaba saw, ka Gospel katkum Ïoannis ka lynnong ba 15 ka dkhot kaba 7. Lada phi ïaineh ha nga, ong u Jisu Khrist, bad ki ktien jong nga ki ïaineh ha phi, ïa kaei kaei ruh ba phi mon phin pan, te kan long ïa phi. Kaba mut ba ka jingkyrpad, ka jingduwai ka jong ngi ha U Blei ba u Kpa ha ka kyrteng ka jong u Jisu Khrist, ngi dei ban long kiba ïaineh, kiba ïaisnoh ha U Blei, kiba ïaineh ha kita ki jingpan, ki jingduwai ki jong ngi. Nga kwah ban ïathuh sha phi ba don lai tylli ki jubab haba ngi duwai ba U Blei u lah ban ai. Kaba nyngkong ka long ba U Blei u lah ban ong hooid ïa ka jingpan, ka jingduwai ka jong ngi. Kaba ar ka long ba U Blei u lah ban ong em ïa ka jingduwai, ka jingkyrpad, ka jingpan ka jong ngi. Kaba lai ka long ba U Blei u lah ban ong ap shuwa. Haba U Blei u ong ap shuwa, kaba mut ba u lah ban tynjuh ïa ka jingïaineh ka jong ngi, ïa ka jingpan ka jong ngi, ka long ne em katkum kata kaba ngi pynsngewbha ïa u. Ka jingrwai Salm kaba 27 ka dkhot ba 14 ka ong, to da ap khmih ha U Trai. To long khlaiñ bad to pynshlur ïa la ka dohnud shisha keiñ, to ap khmih ha U Trai. Ka jingrwai Salm 37 ka dkhot kaba 7 ka ong, to shongthait ha U Trai bad ap shah slem ïa u, wat pynkhuslai ïa lade. Hooid, don na pdeng jong ngi haba ngi duwai, Ngi kyrpad ei ei na U Blei ngim ju ïoh diang. Ka Baibl ka ong wat pynkhuslai ïa lade, ngi dei ban ïaishah slem. Ka jingrwai Salm kaba 40 ka dkhot kaba nyngkong ka ong, nga la ap shah slem ïa U Trai te u la dem ha nga bad u la ïohsngew ïa ka jingkang jong nga. Ka mat kaba san, Philippi ka lynnong kaba 4 ka dkhot kaba 6 ka ong, wat khuslai ïa kaei kaei ruh hynrei ha kaei kaei baroh da ka jingduwai bad ka jingkyrpad lem bad ka jingainguh to phin pyntip ïa ka jingpan jong phi sha U Blei. Hooid bunsien haba ngi duwai ha khmat U Blei, haba ngi kyrpad ha khmat U Blei, bunsien ki jingkren lane ki jingduwai kiba mih na ki rmiang shyntur ki jong ngi ki dei to ai, to ai, to kyrkhu, kumne kumtai, ki dei tang ki jingpan. Hynrei kynmaw ba ka jingduwai ka jong ngi ruh ka dei ban long ba ngi ai ka burom sha U Blei, ngi ai ka jingainguh sha U Blei. Ngi dei ban sngewnguh ïa kaei kaba U Blei u la leh na ka bynta jong ngi. Lada ki jingduwai kiba ngi pan na U Blei, lada ngim ïoh ruh ïa ka jubab, to long kiba ïaineh ha U Blei ban ong, to long ba la kyrkhu ïa ka kyrteng ka jong U Trai. Nga ainguh ïa me ko Trai namar ba me long uta uba ïaishah bad nga. To ai ba U Blei un kyrkhu ïa ngi lang baroh lyngba kine ki symboh jingpyrkhat haba ïadei bad kine ki khubor, ha kaba ïadei bad ki jingduwai, na ka bynta ka burom jong U Blei. Amen.